dan sawmut ki amali ki bami na po Congress. Ndai hapor bakimi ndai bakimi hisimi barokhat kimi shwa armut hadin kutun sami sibai haktu kapor ni suthu bakatu ka anti defection law kadai baik ba kadai ban cross 100% ndai por bakimi kita ki MLAs machu ai keteng hani ma kumi ba Charles ba Gabriel haktu kapor iba Celestial Lindo Dr. Celestial Lindo idam dan ba parti te ni file ke ni complain balai hakno ko kom ba ka MDA government no speaker will accept ya kata defection joki namar kampak kelas 66% namar kimi tang armun te dala hadin pat hadin sausngi khar artarik kimi armun hadin sausansngi sami soi Dr. Celestial ki salong lai te hakitu ki sngi ki ki sausngi ki padai lada fipet shisha kata ka anti defection law kamde ban law kata komte bakin up ban mi uwe bre howe ke sngi sami so uwe bre howe ke sngi sami so uwe bre howe ke tayo ke sa club lang yaki ke so ong bakia phet lang haju por kam ya kata kom te por ngi file kata ka complain yo speaker na thalai tu por ni file ba kamla ban law kata kom ndai nakalyang jong speaker pat kajing jubab joki kalong very flimsy ground mo ban chu ong kam dan nong rim ai ru em ong pan ba kajing file jong fi de ban file tang u MLA na ban file ki member jong parti ndai of course nakalyang ka parti jong ni file na ki member jong parti abangi ong ye kata na malbangi tip na po Supreme Court ru ki ladang ki rulings ki bala pher man chwa ma hakita ki ruling su ki ailan ba mano na ka parti la bi ban file ya ta yu tingi su tho ba speaker umdan kata kanong rim ka bas camp ndai usu shna tang mashu penjalan ya ke ya ka case ka jongi ta haba ule umta ngile umno ngile chipo ka high court te hapo high court ru suki ni file pian ya kaju kata ka petition hi kumba kalong te hapo high court pat menta kila don kumba saw santli ki hearings te haboro santli kini ki hearings la bon sin hi nakalyang ka high court ban shu ong no te ka high court kala pha legally bon nakalyang ka sel ka legal cell jong ka parti jongi bat ki jing keliru kilong ki ba let's say ka bangi ni la pha wat kasabut lu kadan wat ke ru ni la man pendiang lu ki ka jing ton kam joki te ban shu ong babon sin hi nakalyang ka sarkar ka khasit ka mani kong le ki ong hana ba wat ka shithi ka bagi di ban ai ki amali ru ki thonyo habangi ai ka registered post tingile umno ni pha la di na po ko office ban di ai ni pha sai ni tu ki amali bok ta bagi yo proof bang de bang issue ya pharap ande at least ni la pentip ki ru bakaya ta ka tiken te ini samtli hearing ki bala le na ka high court ru kum bakalong menta kila pha penbiang shu ingi dai ki evidence ki ba khambon kila kham penbiang kila ong shu ingi ban penbiang ki ba le sikan kham benya kata ka kom ya kajing khun jungi mo bo ka high court nang ba at least ka tu case kan long watertight mo man chu ong na ka tin reng nang ba kin dum dan chu ta ki loose ends ken te ngi small ba da ka long so kum nu ru kan ni kam dei bang ni le tang man chu ong ba ban dan snew na ban shu be thong ni ki ka bang dan jimot ne ki jimot ka jong ka congress ka long ba lanu ru nan ni shkhmat bobon hi ni ki MLA haba ki phet na hoi ka parti se hoi ka parti kimde ke man shu phet tang ba ki yo ka jing man toy cement kimde ke man shu phet tang ba ki sngo kumba kala biang lut tang ya ki cement ne teng namar haba ki job ki election ki di ban kan mau em namar ki bri por ki thap vote de ki thap tang har teng joki ki thap har teng jo ka parti ru te babon sin hi na ki MLA for life in the page constituency joki babon hi ki dan hi tu ka jing sosi namar ha kanu kom ki MLA ki phet ni ho ai kun shulong manta ki bon ki parti ki ba pher ki kwa ban gele ban kring kan bala ban yo ki MLA mo ndai ban super khat pa kata kom namar pa por ki thap vote ki review ngim dei ki ni kum na parti ban shu shong ban shu ong ban shu skam pe ki jing bakla ki la le ki MLA tingi kwa ban pendek ya kata ken